Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai semi final jong ka Nations League hynne ka shiteng synñia ka Spain pyrshah ïa ka France. Haba ngi phai ha kane ka jingïalehkai, i kumba ka Spain kan sa jop suk ïa ka France. Namar tang ha ka minit kaba 22, ka la ïoh ban thep ïa ka shi kol lyngba u Nico Williams. Bad ha ka minit kaba 25 ka la ïoh ban thep biang sa shi kol lyngba u Merino. Bad ka Spain ka la khlaiñ bor shisha namar ka France kam shym lah ban pynphai ïa kine ki ar kol. Bad tang ha ka last step ka Spain ka la tam da 2 kol ïa ka France. Haba wan ban bteng pat ïa ka last step, ïa ka 30 minit kata, ka Spain ka la ïoh biang sa shi kol lyngba u Lamine Yamal, kata da ka penalty. Bad ka Spain ka la ïoh biang sa shi kol ha ka minit kaba 55 lyngba u Pedri. Sngew lyngngoh haba ngi peit namar ka France tang ha ka minit kaba 55 ka la tam haduh saw kol ïa ka France. Bad ka France kam shym pat lah ban thep wat tang shi kol ruh. Bad ka France ka la leh tyngeh ban pynphai ïa kine ki kol jong ka Spain. Dei ha ka minit kaba 59 ka la ïoh ban pynphai ïa ka shi kol lyngba u Kylian Mbappe, kata da ka penalty. Bad u Lamine Yamal u la ïoh biang sa shi kol kata ha ka minit kaba 67. Bad haba wan ban bteng pat ïa ka jingïalehkai, ka France ka la leh tyngeh katba lah ban pynlem ïa ka Spain bad ban pynphai ïa kine ki kol ki jong ka. Hynrei lyngba ka jingkhlaiñ bor jong ka Spain, ka France kam shym lah ban pynphai ïa kine ki kol jong ka Spain. Ka lah pynphai ban ïaleh tyngeh ban pynïa draw, hynrei kam shym kot bor, ka la ñiop ban pynphai tang katto katne ki kol namar ka Spain ka la lah ban thep haduh san kol. Te ka France ka la ïoh biang sa shi kol ha ka minit kaba 79 lyngba u Cherki. Bad ha ka minit kaba 84 lyngba u Vivian, kata lyngba ka own goal. Bad ha ka minit kaba 90 plus 3 lyngba u Kolo Muani ka la ïoh biang sa shi kol. Bad ka dei ka kol kaba saw na bynta jong ka France. Kumta jop noh ka Spain ïa ka France da 5 la 4 kol. Bad ngin sa peit ïa ka Spain ha ka final pyrshah ïa ka ri Portugal ha ka 8 tarik. Haba ngi phai ha kane ka jingïalehkai hynnin ka miet, ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bha, wat la ka Spain ka long ba khlaiñ bor namar tang ha ka last step ka Spain ka la tam haduh ar kol ïa ka France. Bad haduh ka minit kaba 55 ka Spain ka dang ïai tam hi haduh 4 kol la 0 ïa ka France. Te ka long ka jingïalehkai kaba itynnad shisha namar ka France ruh ka ïaleh tyngeh bad ka long hi ka ri kaba khlaiñ bor. Kat kitei ki kol ba ka Spain ka la tam haduh 4 kol la 0 haduh ka minit 55, ka Spain ka la tam haduh 4 kol la 0 ïa ka France. Hynrei ka France ruh ka long hi ka ri kaba khlaiñ bor namar ka la pynphai haduh saw kol bad ban tam ka Spain tang shi kol ïa ka France. Te kumta kut noh ka jingïalehkai da kaba ka Spain ka la pynlem ïa ka France haduh 5 kol la 4 kol. Te ngin sa peit ha ka 8 tarik ka final kan long hapdeng ka ri Portugal pyrshah ïa ka Spain. Te mano na pdeng kine artylli ki ri kiba la poi sha ka final kiban ïoh rah ïa ka nam naduh mynta u snem ha ka Nation League? Te ngin sa peit ha ka 8 tarik. Bad paralok, nga kyrpad rit ïa phi sngewbha lada phi shem bad phi lap ïa ki jingduna ki jong nga. Namar nga long tang uba dang shu sdang, hooid nga dang dap tang ki jingduna, hynrei nga kyrpad rit ïa phi ba phin ym tim ym tla, hynrei phin hikai bad pyni ïa kita ki jingduna ki jong nga khnang ba ngan lah ban leh bha shuh shuh na ka bynta ban pynsngewtynnat ïa phi ki nongsngap. Te tang kumta paralok, khublei shibun. Ïarap ban subscribe lem bad like ïa ki video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.